Kani kedai ko All India Radio Shillong ko kubor ban puledo Richmond Karluki. Kimat bokongsan jong ko kubor mentaka step. Menteri rang baado kari ula play ke Rashtriya Swachhata Kendra New Delhi nen kesni. Ha Meghalaya sakat nyumut ki breu kelio thamai ke jingpang COVID-19. Katanat kakot kakya ke jalan Meghalaya kalabatha e borok kinong tre jongka ki besong penkerpang ban bot perking ya ki kendon. Bad ha Assam ke jinglong jingman na ke jing shlai kalanang khambha. Ka kubor ke babnia. Menteri rang bado kariu Narendra Modi ulong baka Swachh Bharat Abhiyan kalakanteu ke jing sngo scam haladia jong borok kinong India. Baru ulong bayakane la yi ileng ba ke jing em ki badok. Habakran hadin bala play ke Rashtriya Swachhata Kendra ha New Delhi hinen ke janmit. Narendra Modi ulong baka Swachh Bharat Abhiyan kalawan jing kala ha ke jing sngo tho bat ki jing le jong ki breu. Shosho ulong baka jing pen khoj ki saudong saukun kalong ke jing kershan bakrau ha ke jing khun persha ke jing pang COVID-19. Ulong baka Rashtriya Swachhata Kendra kadai ka jingle buram ya Mahatma Gandhi ubaya khun banwan ra ya kajing khoj. Ulong ru bamenta ka jingelap patba balatep kum ka Quit India campaign kadang ya chaprang persha ya kajing dok ki jakhlia ka jinglet bar pathar bat ki wei. Narendra Modi ulapan benai ka jingelap bashtayo lenter nado hnen kesni hado ka khatsan tarik menta ubnai ban plat ya ki India na ka jing jakhlia. Ha Meghalaya nen kesni sakat nyungut ki breu kelio thamai ya kejing pang COVID-19 bat khat arngot pat kilakot. DHSMI Dr. Amanwar uliatho bana kini ki khat nyungut khat arngot ki dena ke district East Khasi Hills ha ka bana kini nyungut ki dei ki betrai ha ka RP Chest Hospital ha Shillong. Arngot pat ki dei na North Garo Hills bat iweni kini idei nurse bat laingot pat ki dei na West Garo Hills. Hadu menta ke jingdon ke badang don ni kene ke jingpang ha ke jela kalong san spa kendai pusau ngut. Ha ke ba sau spa san pulai ki dei tang na ke district East Khasi Hills. Ki bobon ke badang don ni kene ke jingpang ki dei ha ke district East Khasi Hills bot sada ke district Ribhoi ke badan hnru pusan ngut. Ha ke wai pat kaliang DHSMI ulong bai ke result jong ke examen General Nursing and Midwifery GNM ke balalong ha ke senam balalai. Ompat la ban penbena hadu menta na ke dau jong ke jingpang COVID-19. Ya ke bamenta ke sorkar kadang thong da ke contract basis ikinong tray paramedical bade khun persya ke jingpang COVID-19. Ha Arunachal Pradesh pat sa shispa iwengut ki breu kelio thamai ke jingpang COVID-19 bad da kane ke jingdon ki badang dan ke jingpang kalong hinyau spa arpongut. Ha Mizoram sa prangut ki breu kelio thamai ke jingpang COVID-19 henen kesngi bad da kine ke badang dan ke jingpang kilong arspa hinyau pongut. Ha Assam sa Hajar arspa khat prangut kelio thamai ke jingpang COVID-19 bat prangut kela khlat no henen kesngi. Dakini ke bio thamai ke jingdon ke badang don ke jingpang ha ke jala Assam kalong khat nreu Hajar khandai spa prapongut. Ka tenat ka kot kakya ke jala Meghalaya kalapan mi ke jing batha Shabarok ki hospital bagi de banthong yo officer in charge ha barok ki quarantine center ki bapensa ikinong tray jongki kum kalat jingyada na jingpang COVID-19. DHSMI Dr. Amanwar uletho bakane ke jingpatha kadai na kebenta ban pentikna bakito ki bahab ban pendep ke jingshong penkerpang bagi de ban bot perking ya ki kendon bad omde satya ban mi bad ekle badno ha kepor bagi hab ban pendep ya ke jing penkerpang. Kani ke jing ptha kalawan ru hadian ke jingja ha ka ba weu nong tray ka civil hospital Shillong ulapen ken ye ki kendon ha ka ba ula yolat banit bo ek kurem jong u sharang thong ha ga district Southwest Khasi Hills bad hadian kani lapen tikna ba ne ubrieu ula yo ek jing pang COVID-19. Halor ki jing keno dagi kato kani giseng hari boy baong bagidon ki jing duna ha ki jing don kam ki basa bat sha sumar ha ka Corona Care Center hanong po. Ka Deputy Commissioner ka District Ribhoi ikong RM Korba ilapan syai bagani ke jing keno kalong ke babakla. Namar bagi bor penyak district ki Trishitom ban penbiang ya ke jing don kam jong ke bayo ke jing pang COVID-19. Ilong badan ni kinong pang ki badawa ya bon ki AKA ya ki bagi bor penyak kim sngo bakilong ki badan kam. Hendrai lapan biang ya ka bam ke bakhoj bat ki wei jing don kam bakongsan. Ili etho shosho bagi doktor bat ki nasru ki sumar bha ya kinong pang. Ha kabaydai bat kito ki balet sya ke jing khawai ya tho ha Greenwood Resort ha Khanapara ka Deputy Commissioner kle tho bagi dan khandai ngot bat ki bor penyak district ile ujor FIR ya ki bat ka jing toket kadang ya chaprang. Kane ko kubor ka wan chapi na All India Radio Shillong.
Ka jinglong jingman na ka jingslay om ka jala Asam kala nang khamba nen kesni ha ka ba ko om kala hiar ha ki artli gi district bat kadang tapat ha ki sautli gi weipat ki district ha ka ba hendreu hajar saus pa lep sangut ki breu kila syakta henen kesni om shimlay okubor bandan ki balayap na ka jingslay om ha ka jala Asam kini ki artli gi district ba ko om kala hiar ki de ke Cirang bat Kamrup Metropolitan ko om kadang tap agi district Demaji, Baksa, Kokrajhar, bat Morigaon, leyetho ki khubor na ka Assam State Disaster Management Authority. Ka jingdon ki bakot na ka jingpang COVID-19 he India kalakot syaka hendrupu pra point lai ar na ksispa. Ka tenat ka kot ka khya ka sorkar pedeng ka leyetho bahagi arp saw kenta tambalalet saw pupra hajar khandai spa angut ki brio kilakot. Katanat ka kot ka kya kala penpau bana ka daw bala pentrekam ya kurukom bala tip kum ka test track and treat lane test wat bat sumar ka jingdan ki bayap na kanik jingpang kala duna bah Menteri Rang Badu Kariu Narendra Modi un play ya kalat ai jingarap pisa ba silak klor tengka hapo ka Agriculture Infrastructure Fund ha kapor khatwei baje menta ka step leng ba ka video conferencing Un pleru ega jing pelat pisa ke bahan rio syaki pra point san klur ngot kinong rep hapo ka PM Kisan Scheme. Ya kini ke jingelang on saki deki lak ngot kinong rep ki kooperatif bat kinong syongshnong hakeleng kari. Lengba kini ke jing pelat pisa kinong rep kinla ban peniat iki kam kijam hadin ke jing ot bat na ke benta kiwei ki jing don kam kum kijaka set mar rep ki bapja bat kiwei. Ka Meghalaya kali ojing job ba khandai po nak sispa ka jing Aitika bat menta kawan baar rengkat bat ka Kerala ha ka jing Aitika ha kari ka Telangana kawan ha ka Kerdan Benengkong ki jing khen na ketenat ka kot ka khya ka sorkar pedeng ki pensyai ba ka jing Aitika baneda na ki jing pang ba pher ha Meghalaya kala kieu na ka hendru puwei point saw nak sispa syaka khandai po nak sispa ha ki snam ki ba mensyua kamtam ha pedeng ka snam arajarsan bat ngan ong biang Kasnam arajar kat san bat arajar kat kendai. Kajing Aitika kaduna bha. Bat kani kelalam syaka jing yap di kelung bat ki kemia ha kapor bakha kelung. Hendrai ka ba ai men siam kalong ba menta kala kieu bha kajing Aitika. Ka Spice Jet nen kesi keletho balapan her ke lingsun jongka bandet cha Canada banket ya lai spa san pu arngut kinong Canada ki basa akut ha India. Kani ka de lingsun ke Benengkong jong Spice Jet ban mi na kari bat kalami bed na Delhi sha Toronto ha Canada klam da sange hangno ru kani ka lingsun kalami ha kapor prala la shipo nen ka step bat kan poi ha Toronto la shibet jan met ha kapor hinyau duna arpo Ha Sri Lanka Mahinda Rajapaksa un Shimsmai mentakasni kum Menteri Rang Badu Bathamai hadin ke jing job badan buram jong kesengsan pertai jong ha ke election ke balalong menhak sngi balang. Ya ke jingelang pensmai un penlong ha ke temple Buddhist bala Rimbha Hajan Colombo. Ya ki Menteri Sarkar un sepensmai ha ke Tayo Banwan. La ban pen mau hang ne ba Mahinda Rajapaksa ula syakri kum presiden ke Sri Lanka nadu ke senam arajar hendriu hadu ke senam arajar khatsan la thung padiu kum Menteri Rang Badu ha naiweng ke senam balale ka sarkar pedeng ke kentiu ke kamringap kum sibenta jong ke jingthu ban kentiu da arsha ke jingyo kamai kinong rep bat kalamang sanspa klor tengkas ke nikakam hapo ka Atma Nirbhar Abhiyan Menteri ketenat karep karyang bat kabha kamiat kinong rep ke sorkar pedeng Narendra Singh Tomar uloong bagi India kadeka wei ki santli kiri ki bawan hakmat ha ka jing penmi ya kangap ha ka perthai ka National Bee Board kalashna ya sautli ki module ban ai jing hikai hapo ka National Beekeeping and Honey Mission Bat katto ko kubor kalakot akan ka step ka balawan shapi nag All India Radio Shillong. Ha kapor prabajeng ine so baka Delhi Station na kabenta ka kubor ha kakten Hindi. Kabanbot ka kubor ha kakten Pareng ha kapor prashteng. Ngipen kan mawi pi ginong snap ba ha kapor kandai lala ashpo menta ka step pinyo ka kubor na katanj tela mingi ha kakten Pareng na ka station. Sngobaban ap menta ki kubor na Delhi kapor menta kal ajanda partat praduna san minute.